Nriu pulai snamen shua, kari kasi bat jantia kala duno ya unong tau an bat unong yasaj an, kaying dorbar tau an jong kari India bat une urang ba kari kasi jantia ba ia jengi, udai Reverend JJM Nichols Roy ne iba joy, kumba ngilayatip gelum baro. Don ketokan nengon napdeng jongi kibat keno. Ya iba joy badai hapo kajingilam jong i bala penhap jubor. Ya kari khasi bajantia bandon hapo kitab niang kari India. Kumbang itib baro ya ka polisi jong kari bilad kadai ban divide and rule. Lane ban penyapad ban sensyar. Kumjuru haswa bakin mi no na kari jongi kine kinong sensyar na ribilad. Kila don kijing thmo ban penyaso yangi bat ke East Pakistan ya ke balatip menta kum ke Bangladesh ne ban penyaso ya ke khasi jantia states bat ke India. Kumta iba joy bat ki wede kirang ba kim iden lad da kum wei bat henrei hadin ba kim iden lad shu lain na ka wei na kine ki artli kiri kumta kilajit bandon bat keri India. Iba joy kum unong ya sajaan bat unong mikman ya kasi jantia state sapok kaying dorbar tau an ulay saj bat ki wede ki khot jong ki members jong ka house ki bakwa yangi ki riulom bangin buat sendan ya ka culture jong ki rithor henry iba joy ilaying scam bat im ailat bat ki way bat ki jaj benriu rithor kin sensyar ya ka pam kadi ka riam ka bat ka rukom im jongi. Iba joy shu ilaban bakim dai ban pendu ya keriti ke dustur jong kiriulum hakaba kiriulum kim don barit ne bakrau us iem ne umrau hakaba ka kentai bat ushin rang kilong kumju klem don kita ki jaj barit ne ki jaj bakrau kum ke dustur ki briu ba im ha kerithor shu ula kentu ya ki para dekhot ha ka yeng dorbar baki dai ban sngew thu baki riulum kidai ki briu ki babam dok masih kumta kim dai setia ki Hindu padahal ju kapor ki riulum kidai ki babam dok sniang kumta kim dai setia ki Muslim ki babun ki pat riulum ki bud ya kanim Kristen bat lain nang ta kidai ki babud ya kinim tenrai jongki haba iba joy la keren chapang kumno badai ban penne ya kerukom sensyar hima jongi kirulum badro ban itu ya kata ke bor sensyar jong kirulum langba ke district council kidon ki para members jong ying dorbar ki bala keno ba iba joy i persyang ban penmi kemensiam jing sngew ya per ding kirulum bad kirithor hagajuk kapor kidon kinong mikman jong ka Assam ki bomdai na kajaj ben riulum kila komplain ba kimla satia ban thiet jaka Shillong watlada ki sa a Shillong bat watlada ki dei makna kinong India ya kane ka banta iba joy ila keren syai bala bu ya kine ki lan ak knang ba on yada ya ki jaj ben riulum bakin du no ya ki jaka ne kela petwir pat susawai hapo keri lajong. Ya iba joy latip kum ukpa ke district council pada du menta meneng ngidang la ban yada ya ke kendau ka siap dai namar bagi nong mikman barim jongi kum iba joy kila ya le ban yada ya ke kendau ka siap jongi na ka jing sya kentur ne sya thiet haki he spa na rithor nriu pulai teligi snem kila ya klem dapen mi biang ya kum kine kinong mikman hapo kari jongi Hooi kapor iba joy ilale la kebenta ban wanra ya kibil hapo kiying dorbar tau an ban yada yangi kipat riulum badru ya khandau ka siap jongi knang bangin long trai hi ya ki jaka ki puta ki jongi syaki wei ki jalapat wat hapo Assam lada ka sarkar ka don kam ban le ya kino ki project kala ban siem jaka na kino ki briu namar baya ki jaka lalong trai da ka sarkar kadbah Meghalaya pat ke sarkar kan amla asatia ban lai kumta namar ya ke jinglong trai labad da kiriu shimen ki bedai ki trai jaka ngi aingu ya ublei bahapo ke jing yalam bat ke jing sedang iba joy ya kabalang ublei hapo rikasi bat jantia kala nang kiu saprang bat ke wei ke bakin nong yalam bahadien ki bud ya ki jing hikai jong i kalong ban yeng halaki jong ki kejat klem da ab ya kita ki foreign fund ban shnaying mane na ban ab jing siu tulab na kabenta ki pastor ne kinong tray hapo kabalang
shisha ki project babun ki baka palang ublay kalale. Banle klem ka jingira pisa. Nabar ki baka lalong jingker ku bakraw. Kum ki school, ki college, ka jakari khun swet bat ki wede ki balalong jingker ku ya ka imlang ka salang. Handrai sngew sipat baka balang ublay kam simkhia setia ban penslur ban seibiang yakin nong mikmat bahok ki ban long kum iba joy. Habangi pej ya ka jinglong jingman ka sensyar ka khadar hapok ka jalla jengi ngi i penban ba kilanang kenran syadien ha ka jaka bakin tur syakman. Ladangin pai syaki surok imat wat ki kulai ru kin slan syu ban yaj ka surok shlong dauki ka balabat ya kanam kum ka wei na ki surok babhatam hapot North East India handrai pej menta syano ka ja kata kanam haba pai sya ka umbam ki umdi ki briu jungi kidang hap kid da ki kho ki star bat yaj bun kenta ban yo shikhiu ka kamtam haki portlang kadba ha ka perthaipat ngila yo ya kanam kum kari ka babun tam namar ka jingjur slap ladangi pai sya ka kot ka khia ki hospital ne ki CHC haki nong gendong kim don tiar bat dawai ki babiang ki pait nang song snong ki shuhun ban pan bai dawai bai kali na unong mikman haka pangka shitam haka jaka bakin dawa na unong mikman ubaki jiet ban pej bagi jaka sumar jongki kimbiang hapok kisnong kithan ki bagi don unong mikman ru bun uba sushim kabu ya ke jing lui ki paj nong thep wood omdai tangkata henreng yoi hagi kot khubor badang shumi baka sorkar ka shemjing wat ban siu tulab ya ki nong trei hagi hospital ki badon sya ki than sorru. Habangi pai sya ka pule puthipan barok sikata latip ya ka Meghalaya kum ka wei na ki educational center jong ka North East henry menta la isang sod ya ka lawai ka rijongi sya ai kan poi haba ya ka pule puthi ka badai ka wei na ka ikhtiar jong ka roy ka par la pentronno da kita ki bangi jit bakin mi khman yangi habangi pai sya ka jingbam sap jong ki pajba Kristan hapok Meghalaya Hagaba prapau persen na ginong syong snong gidai ki Kristan henry iman ka balang ka hikai lane kam hikai shu syapang kumno ban imhok bat ban nehok iman kumba ki balang kim hikai bha baka jing pedang pisah haki por election ru kadai ka pop ka ban yalamnya ki riwngen syadujok ala dangin jin bat ladangin jin dayalam persya syapang kipat Kristan ba kimday ban simpisa haki por election kumbang yalap ba kimday ban pediang vaksin kimday ban pediang adhar kimday ban dengma sapo ing mane kata kari jongi kan laj naka bamsap bat nginyo ada kinong mi khman ki ba hok bat ki ban sensyar hok kapor kaladai ya ki balang Kristan baro ki badon hapok Meghalaya ban rung bat ban lech sar pen khoj ya ka ngit ka tngar hapok ka assembly jongi kamdai shu ya ki pat Kristan ban hun bat ban shu ino ya ka politics bakan neksa kum ka jaka ka bajaklia ujisu uhika yangi bangidai ban long jingsha ya ki jaka badum ngakentu ya ki balang Kristan kinong ilam Kristan baro ba phin simkhia ya ka neda ka ba phin sei ya lane kabriu kibala ban shania na kakan huon jong pi bakin mi syakmat syaka perthai badum jong ka politics bat klempeb kin kiu ha kaliang baro kari khasi jantia jongi kam deishu kari ka baduk ngila ban yo ya ki ju ki development kumbayo kinong sep ngi kiri pareng kiri Japan kiri Korea bat ngila ban yo ya kita tangla dagin jit no dagin nong mikmat ki bahok ki banang bat syep tiang ya ublay bat ki ba isi ya ka pop kalawai kari jongi ka syong shisha hapi ki nong yalam niam ki ban hikaya ki briu jong pi ban le hok bat ban jit nong yalam om lang ba ke pisa henry
Ubala ban ra jingkala haka yok ka kon ka pule ka puthi haka khai ka pateng haka kot ka khia ka lej ka wan bat ka jingkot jingkhia hari jenging yedang bun ba ki ba joy kumta tongin kersha ne ki leng ba ki jing penslur ki jing duwai ki jing ya selok bakin le ya ka hok ngi duwai jur ba ma phi ki nong yalam niam phin sim khia lem ya ka ne ka kam ban perkhat thamai no Syapang kene kebenta.